jimmen ko para bayir hautrai Jesus Christ kadba ngilarung hakaneka sngi kaba pinkre jongka nagabinta ka Pentecost nginang iosngo ya ke jimpule baro kalong halaru mensiem bakui haka kam jongi apostol ngiosngo ke jinkeli jongi apostol shaki paidba ke bala ngeit hau jisu hato pila yo pidiang mensiem bakui kila ngeit hau jisu henry kimba diosngo shapang mensiem bakui kane kalonga jingma jongbun gibriu kiong kilong ginambur jongu Chris Henry Kimju don jingyade badu mensiem bakuit wat lada kila yopidia hangning yusngo ki apostol kila bukti halor kini ki bangait bad nangda kila yopidiang yau mensiem bakuit ke jimbukti kalong ka bakongzan banduk dap da ka boru mensiem bakuit minin kat ba pila shimenta ha ke jimmene sakramen bad ke jimpensle mensiem bakuit lindo kilawan bukti halo jombi kane kalong tik kumba ki apostol kilale halor ki bange na kata kadaungi keren barabor shapang ka baptism in the Holy Spirit ka jimpensle how mensiem bakui ngi ki bange ngi don kam biang ban pinki im ya ka jingim jongi dena kata kadau ki retreat kabangi pelong kayarap yengi ben yopidiang ya ke jimpensle jonga mensiem bakui baptism in the Holy Spirit but nyusngo hangne ki apostol ki bala don badu jisu barabor ki ong buun sin haba pi hikai yengi ngimpat sautu minta pi keren puk but ngistang ban sautu kindia but minta ke jingi du jisu kalastang ban sutir hapo jogi but ki ong minta pim shimla keren haka parshi Minshua pikaran haka parshi, but ngila kulmar jing mod. But minta ujisuang, hoit, minta pilastang ban sautu, Henry, what hadin kata ka jingam ujisuang yeki, sumarba. Pinsa ngat haka jing jinjar. Pinsa ngat haka jinge. What ladang iyo pidiang mensiem bakuit, what ladang ilong kristan, what ladang ilong kiba shania hau jisu, Jisu maham kumno yengi ngideben huziar namar ubammen udang aptap ban penshoy yaki konjong obalay kakam jong ubammen kalong ban penshoy yaki konjong obalay kakam jong obalay yaw ubammen kalong kangla yengi nakaban tur shajan u Jisu kangla yengi ban tur sha kabbeneng nakabinta kane buon jait ki jingtinju halindi sinki nakata kata Jisu la ongkomno Jisu ong haka perte pinsangat jingja Henry Jisu ong tos ngusngain kadbanang ngat haka jingja kadbanang sha penshoy ngideben long kiba imbadu Jisu ladang ilong kiba kongo yaw mensiem bakuin unsa pinstadiang Nagatagadaw Jisuang ki briu kinsa raya pisha ki imbishar hakamat ki lahat Henry what kusulay what ting ba mensiem bakuit unsa hikaya pi kaya ka ba pikren kaya ka ba pinle kane kalong ke jimmantoy lada ni roy haka jimpensle jong mensiem bakuit Nagatagadaw ngi don kamban duway man kasngi. Nagatagadaw ngi deben pinkere man kasngi. Nagatagadaw ngi deben ay jimbam yaw mensiem bakuin. Kaneka jimpensle kan roy hapo jongi. Bunsin ki briu ki wan retreat ki sahak ataka jinglong kuishi tayo ki duway shirhem suki kahiarno yagataka jingkwa ban duway. Kadban ang hiar nagataka jingkwa ban duway kistang banong minda ngam duaishu ngam kwa duaishu ngala ngat biang haka juka jingtinju bat ka pop bale ngim shimla pinkalain yalade man kasngi da ka jing duai Shasin bangi shim ya ka jingarai ban duai ngide ban pinkalain man kasngi ngimla ban pinpep jing duai ngimla ban pinpep bam gadi
Ladangi pinbeb shisngi arsngi yaka bamgadi ngin stang ban snautalot. Haka ju kadur ngimlaban pintalot yaka jingdowai. But Jisuang pinsangat haka jingjar but Henry tos snowshnain ngala job yaka parte. Ladangi don badu Jisu nginum sneuren. Namaru Jisu ula job yaka parte. Haba ula job yaka parte ula kular yangi umensiam bakoi. Umensiam bakud ulang so jangka jingjob jangu Chris. Nakataka daw katbangi pentre kam umensiam bakuin hapo jangi mankas ngidang yo pidiang ya kaju kataka jingjob jangu Jisu haluru bamen haluru uksuit halur ki jingjar. But ladangi pentolot ya jingduwai kataka bor jangka jingjob u Jisu kanum treju hapo jangi. Ngilong Kristan kawai ke liang, ngilong kikun ke ba yidia u Jisu kawai ke liang, Henry ladang ngim iaine hakene ke jingi du Jisu ngin sangat jinja. Ke jingshisha kalong u Jisu la job ya ubamen, u Jisu la job ya u nong penshoy, u Jisu la job ya ka pop, menda mangi ban job ya kane ka pop bad kini ka bor uksoy ngide ban yalong kawai badu Chris. Tom mano ba yarap yang iban yalong kawai badu Chris ude umensiam bakuin ubatre hapo jangi. Tom ni haban mangas ngide ban ai bam ya umensiam bakuin. Ke yukirish bakuin kalonga jimbam umensiam bakuin. Ka ketino bale kalonga jimbam umensiam bakuin. Ji rosary shaka mariati suti kalonga jimbam umensiam bakuin. But ki kam isine kalonga jimbam umensiam bakoi. Ngide ben tur shajan ya ki sakrament. Ngide ben tur shajan u Jisu. Ngide ben yaraplem. Habang dap na umensiam bakoi ngin stamban snaulem yakiwe, ngin stamban id yakiwe, ngin stamban kindriu yakiwe, ngin stamban penshnain yakiwe, kumba u Jisu ang snaushnain haka jingem jangi. But habangi lekumne ka jingem jangi kanang seiso. Teminda kumno ngilaban penkalain Joshua ngide ban donla ngide ban duailan ngide ban kershan lem ekiwai desi hagane ka tayo ngidon ga jingpet mit Pentecost gito ki balait por one shong kanamba pensanang penkalain Joshua yaka jinga e kaba pilayo pidia one shaka Pentecost convention baroshis ngi duai ngi puson yaka tinu ble hagane ka ngi utrai kadba pe shimmenda kumkini ki latkalindi pensanang roistet hakanega bor umensiam bakuit kenamba unom penshoy unsa jingai nangi namar u Jisu ula job ya ka parte hakak tinu bele ka kadau barabor ya ki kam jongo bamen aba u Jisu ngala job ya ka parte u Jisu mud banong ngala job ya uksuin ngala job ya u bamen mendangi de banlom parlo jong une u Jisu bala job ya ka parte tongin duai ba baro mangi ngin job ya ka parte kadbangi lait pai kin pi ki kun samlaru shayin jompi pinsara ya ka ne jing job jong u Jisu shaki himmen ke para pinde balong ki kun bala rem henry kid pilong ki kun bala job ha u bammen lembaka jing ya jan badu Jisu duai ko trai Jisu ialam yang isya ka jingjob barabor haba ngingat jingjar tapen sngain yangi da ka bor jong men siam bakuit bangilong ke bayaine bangilong ke bayakendu ya me man ka kelipmat lemba umen siam bakuit hapo jongi karko kardo yangi pen koi pen kia yangi pelai lud yangi naga jing jinja da ka bor jong ka beneng enyaro ya utrai Jesus Christ